Hakini kisngi ka Sorkar Meghalaya ka idon hapdeng ka jingklumar jemut hadin ba keseng khasi Students Union KSU kalakhanra kaleng saudong kinong bala ki bawan nasyabar. Hanrei kani ka jingklumar jemut kan ommi lada ka Sorkar ka pentikna ba kitnat ki badai pej kinle yala ka jong ka kamram katkum ki an ki kanun. Dangsien Menteri Rang ba ukon rat ke sang ma ulong ba don manu bala ban kenra ya kinong trai bar jela namar katna lebor ka don ban pej ya kani hakaba ulapan syairu ba kamlong ka badai ban keno ba ka Sorkar jela ka klem pentrai kam ya ka innerline permit ILP namar ba ka Sorkar pedeng kampat pentrai kam ya kani haduk menta. Ha kaju upor Menteri Rang ba ulong ba ka don ka an ha kani ka jela na ka banta kinong trai bala ki bawan na bar jela ha ka ba ki kontraktor ki haban penrung kerden bat kani ka an ka dei ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act Halor ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA ulong ba ka Sorkar jela kelawan ra ka jingpen kala ban pentrai kam ya kani ka an hanrei ulat ajing munjur bat upha sya ka Ministry of Home Affairs MHA ban kini nia hashwa ban munjur kumta ulong ba ka MHA kalapan phai piang sya ka Sorkar jela bat ka Sorkar kadang ka piang ya kani ulong bakat kum kaan ki kontraktor ki hab ban penrung kerteng ya kinong trai bat jela bat lada kimbut ya kaan ban penrung kerteng ya kinong trai bala ki ba ki wanra dai ban ujor ni pentip syak Sorkar nang ban le ai kat kum kaan hanrei ban leken hanrei ban leken rahi bat shim ya kaan hakti kam dai satya kalanti bat kamsha kat kum kaan kani kekam kenranong bela kan ompoi hadu kat ni lada ki pat ba bat ki seng ki yoi ba ki tuan tong ke Sorkar ki pendep yala ka jong ka kamram ban lek ni syaki Jakarta Jakarta bat ban pet bene ya ki kot kesla nyunjuk ham yos new ba ki tuan Sorkar ki ban phai kita ki bawan nabar jela haba kim biang ya ki kot kisla lada ki tuan Sorkar ki badai ni ki trai smart testing nyumbang kam ya ki rupai ba ki kenrahi haoi ki babun ki singku ba ka jela ka don kam ya ki nong bala ki barbat na kadau ba ki don ki chat cintrei ba ki trai ri tramulu kimpat kot bor ban trei hanrei kani kamut pat ba onla ban chu pelong lai lan ya ka jingrung jingmi chong ki nong bala ki banabat jela kham tam hakini ki por ba ka jingye pechnong na ki wei kari syak wei pat ka don ngidon ya uput usam ubajrong bat ka Bangladesh bat ngimla ban kensting halor ka jingwan rung jong ki breu ki banabar kila bandai ki paranong chong jong ka India bat kila bandai ki nong wei lane ki mender kabae ban penyepher hapdeng unong India na rithor bat unong Bangladesh lada ompit na kikot kisla hanrei ha kani kajuk ni chem bawat ki kikot kisla Sorkaru la ban snathok khnang ban yo cakasa ha kani kari India bat wat hadu ban thewuru kani kalong sisa ka jingma ka bakrau ka bang yum dei ban kensting ngile ju yo i lang ba kikot kubor halor ka jingdon ki breu ki banabari ki bala ban snathok wat ya ka Aadhaar card ration card bat ki wei ki kot don kam ki ba ha ka jing sisa dei tang kinong song bapura jong kari India ki la ban yo bat ki dei ban don namar kata ka jing tentu ya ka Sorkar kalong ban pej ngor bat pelong ya ka jing ndra ki ba na kapor sya kapor kanang ban lap manu kita ki mender bat ki bakum kita dei ban pen phai bet bat dei ban ailat bat song kinsa ni kin tre kita hakane ke jela ka Sorkar ka dei ban takran ya ki to kitnat jongka ki bom pendep yala ka jong ka kamram kat kum ki an ki baladon lupa kanang ba kinong tre jong ki to kitnat kin om kinsting ya ka kam ka ba ki dei bat tre bat pendep ho